kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai pergi perlok baro harga ni kapor ngap yang subhai pi shi kubor bakong san jang katayo bala wanra do nong san hima bat manga upenci lakiang bat ki kubor ki long kumni Usumbun Menteri Rangba jong kejela ba Preston tensong habaya keren bat kilat pathai kubor habaya dei bat kajingya kerennya sok bat ka henyo trap National Liberation Council upen pau ye kajing sko scam bakin la ban pendep ye ka nikakam Nakaliang usumbut Menteri Rangba ula banjur dakabaong badan kam ye kajingya trailang bat penpau bakan bah yakin ong ilam bah khmat jong ka sang HNLC bakin wan syakmat banyak keren harengkat kik siang jong ka sarkar jela bat ka sarkar pedeng banyak keren ye mat bapher hagami Shushu nakaliang usumbut Menteri Rangba uloong baka don kam ya kinong ilam jong ka seng ban wan syakami jong ka jingya keren bat ka sarkar ka pli ye kajing khang ye kinong ilam bah klidu jong ka seng HNLC bakin wan banyak keren ya kisin jam ban shim la ka jing keren ka dei ka sin ka baar ka balai ka basau bat ka basanru kin peteng hadu bakanda urlang Usumbut Menteri Rangba ke jela ba Preston tensong uloong baki art lagi mat dawa ki bakin top ka ILP bat ka MRSSA ki don la ka jong ka benta bat ki daw namar ka ILP ka de ka ain ka sarkar kami ne ka Central Act bat ka por baki wan ra ye ka ain kan don lepa ka jing penbet ha ka be dei bat ki kindon ba pher ki bakum ka jela ka de ban le kham tam ha ka be dei bat ka jela Meghalaya ka balong ka jela ka baki breu ki rung yami ban let ne ki wei ki jela shiki wei pan ban penti kena ye ka jing ya bet jong ki kali bat bakanam pentut ye ki pat ba ki ba yat ba yang lingba ka jela Meghalaya Kadba ke MRSSA pan kadai laka jong ka benta namar kani ka mat ka yating ko ha ka ba unu nong song jong ka ri un haban yo ya ka hok light lo ban nyai lingba ka jela ka ba penyaso ya ka lenti shiki wei pat ki jela kumta kanam don ka no ka an ka bala ban khang ba ki nyai lingba na ki wei pat ki jela sha ki wei pat pan poi shika jela la jong shisho ba Preston uri thoru ha ka be dei bat ka ILP na kaliang ka sarkar jela kala bot din bha bat dang hagi ki khinjet por ki bala let no na kaliang jong Menteri Rangba ka jela Konrad Sangma ulayalam ye ka kinhon Menteri Shanong ba New Delhi ha ka bala yo ro ban ye kendu wat yo Menteri Rangba do kari Narendra Modi na ka benta ban ye keren ye ka mat bat ro ka jingken thop ye ka ten khasi ha ka kharnet ka ba phra jong ka reti sanchar kari UMLA ka North Shillong constituency uba Adelbert Nongrum uloong hagabe dei bat kijing don jong ki bre ki batari kam sarkar ki ba shong basa hathem yo maulong kam tam hagabe dei ba kijing temu ban pen kenria ye ki shaka jaka ka bala pen kre da ka sarkar jela henry udak jingkeli pat umi hangni uba ong ba ka sarkar ka ha ban shim ne kijing kit khli halor ka jingbo ye kijing ker ne ki barricade ka ba pakhang lenti ki pat ba ban ya ban yang ne ka to ka jaka bat lingba kani ka jingle ru kalawan ra ye ka jing dheng kali ka bacor ha ka be dei bat kani kali ba Adelbert ulakin tu ye ka sarkar jela bagade ban wengno ye ka jing ker nar ka badan hajan bimola khnang bala ban weng ye ka jing dheng kali hapo ka than mat pran bat ter shadow ki jaka ki balong yo Haga joko por na kaliang ba Adelbert ulah keren ro halor ka jing phel jong ni ka sarkar MDA 1 bat MDA 2 ki belong ki jo ha ka baya ka kamla ha ban tuklar bet de ka yeng ka shari ha ki mat ba pher ki badan hapo ka jela bat uba Adelbert ulah ong bada ka sarkar kamla ban weng ni ka jingker nar ka badan hathem yo maulong ka dei ban penshai pat ba apan lingba ki sakhi la hato ka tei ka jaka kabadon ye ke jingker barikir kadai jong ke jela ne ka jat benreu ne ka dei jong ki weipan ki jat benreu Ke Federation of Khasi Jantia and Garo People Southwest Khasi Hills kala berngam pan ujor da ke public interest litigation persya ya ke company NHIDCL da kam la ban penhe ya ke surok airline na do jingkeng ranikor hado lat aluk wareng ke badan kompas 1 kilometer AA kuman cepen mau dang gini kinjat sngi usumbut Menteri Rangba jong ke jela ba Preston tensong harengkat ke jingdon langu ba Pius Marwen lambat ke officer jong ke
NHIDCL kilala banjurip ya kata surok bat lap dalaki jong ki khmat ya jing shnarit ya kata surok kumta na kalyang kaseng kakintu jur yo ba preston ba umdai ban syukular tangka ktin kumba ulakular hagilat pathai khubor henry ude ban shimkhia ya kata kam kaseng kala barngamru bakanam syong thai henry kan yai budin ya kata kam tat hadu bakana lapan penhe ya kata surok shaka airline kumba ki ba jong ka dong ka thain ki angnot ki ba nong shong yo jong ka mau kerwan haga step santarik jong no pra arajar arpulai haga por khat wei beji ai kila lap ya ka wei ga met yap jong wei re rang ba hayo mau kerwan kat kum kita long khubor ne ki pulet le ya tho ba yo ni rang ba la tip kerteng kumu ting shine lang lingdo marshilong lai posnem karata nagashnong penden spar jakrem southwest khasi hills kat kum gajinya tho ka kami kala ya tho bo ting shine ude ubreu ubakerni bandi yegi jingdi pun bu aj bat nado ka artrik no pra uklem bam ai aishu bat deitat hado ka sautrik bo klem wan pa ying shu bat ya ka met yap jong u lalap daki breu hayo mau kerwan haga mit jong ka henry trik uno pra arajar arpulai ha ka por prabaji ki pulet jong ka anti narcotic task force kila yo ban bat ruban kemno yo wei breu ya ubala subajur bo de nong khai drop ya ubala tip kerteng kumu bakordor marshilong na maulai nong kwar east khasi hills katkum ke khubor layat ho baki pulet hadin baki layo ya ke jingtip ke bathikna ya ke jingdon jong kinong khai drop apa ke sor nong ston kila penlong ya ke jing khenra ha ke baki layo ruban bat kem yo te breu ne ke jaka ke badan ha apa new nong ston shishola ong ru ba ha ke jing khenra ki pulet no te breu ke layo ban kurum no hado kumba 100 gram u drop heroin sau politely ki dawai vials artli ki thernia ke wei ke android mobile phone but she hajar hanyos pa lai pu hunre tingka kapisa Kibor Pulit ke Ribhoi District lingba ke pilang kata police outpost bat ke Umyang police station harian ke jingyo jingtip ke bathi kenani ke bor sentiat jong ke Eastern Command kila lait men khenra ga wei ke Jakarta wa jong weu breu ne ke jilla Mizoram bat layo ru ban kurup ya shibon teli ki tiar siat ki tiar pen bthei ki shing bat ki reng marat khlaw na khandai mer baridwa Haribhoi District katkum betulong khubor ke balai tho naki pulit laong bahaga nega jingkhenra ye ke Jakarta jong ni rangba nega jala Mizoram ki bor pulit kila yo ban kurub hado shi hajar iwei teli ki kuli AK47 nyo teli ki kuli LMG 7.62 khatsao teli ki kuli Insas 5.56 lai po teli ki kuli lai po ar teli ki smoke grenade uwei hand grenade lai teli ki shing bniat jong snyang klau nyo teli ki reng ser kawei ke shinrong ser balai pusau lagi muhor jong kita trekam sorkar bapher nak kalian gibor pulit kila kemno yuni orang ba nega jalan Mizoram bal pengat ru yu katkum kikindon an gibe dei bat kene jing shalan bi an ki tiar siat ki tiar pen bethai bat ru katkum kikindon an jong katanat ke badai pe ki marat khlau bat gibor pulit kita penlong susu ye jing to okit ke bajur ban lab din ki wepan ki badan kiti halor kene ka kampi an Kejingilang hapdeng ki aryang mamla kata hapdeng ke sarkar jela bat ke harijan panchayat committee kepada long ha ke nyotrik uno pra arjar arpulai kala poise ke jingya hun ban penken riak no ye ki basong basa hathem motor shagawai pat ke jaka ye ke jingilang la penlong ha secretariat ha kepada penyat usembut menteri rangba jong ke jela ba preston tensong baru badai ru chairman jong ke high level committee jong sarkar jela ha ke jingat on lang usembut menteri rangba uba snya balang dhar bapet jaga tanat penroi sor bat ki nongelam ke harijan panchayat committee lembat ki nongpet ya ke gurudwara ki bawan Delhi haba krench kilat pathai khubor uba preston uliat ho baga jingelang ka long ba saiso haga bala manjur ban penkin ria ye ki ba shong basa hathem motor shaka jaka ka badan ka shlem trekam ke shlong municipal board uba preston ulong bagani ke jaka kala don lepa kumba ar poin khat saw akar badan ka benta ban ngiam lut barok lai spa sapo ar tadi long ying ke badan hathem yo maulong
lapan bet ban aja kasyu sa iway poin saw akar. Kum tahu bak presto no loong bakidang don syu sakat to kat ni teli bentang gi baka harijan panchayat komiti kan lek banyak keren bat ke basyong basa hatem yo maulong bakin sawan biang ban syong sakawai pat ka jingelang ka ban long usnem ubat mai kata ha ukla lingkot jang usnem arjar ar pusau uba presto no lo ban rap ru ka baong ba kum bala menjur lang ke jing pen ken ria ai basyong basa hatem yo maulong kan yai bet kum bala rai nadu ka sngi ka beningkong bat ka sarkar kan yang bet ha kata kan rim. Kajingdon tangkaway ke Meghalaya Rural Bank hapo ke Southwest Khasi Hills kalawan rajinge hadu kata-kata ikipat ba kibakan show pisa hapo ke ni bank namar kajinge kini daga bayang line ni bentaman yo token number kala long shisha ke bisen a ban pet ha ka kala donru kajinge khnya iwe ke bala jam man kapor hapo ke ni bank ka kham isang sot shu ban tip bat saki ka long bagi long kemi kila ha ban kit bat wan ra ialah ki khon rit bat ki temen pat ki hap ban sya ki jing sya kentur bat sya khniat ki pat ba ki ba yang lain hajan halor kani jing jong ki pat ba na kaliang MLA ka mau karwat constituency uba renik ton lingdot tong khar daga mensim ka bas ngokhia ha ka henry tarik uno pra haringkat ka jing don lang uba Robert June Kharjarin president berim jong ka HYC kilalai banye kendo yo chairman jong ka Meghalaya Rural Bank hapo shlong bat airu daga jing tho na benta bat kerpat ban play khambon kitna traikam ki bat mai hapo ka district na benta ka jing sok jong ki pat ba Di paralog da kiti kubor ngila po isya kapupot karando penginya syambyang lasim tayo ngi ay kublay kapor ka jongpi kublay shibol.